Check. Ka kubor ni kupor de. Ni don ye ke jimot Chris. Kamot ayu. Ni don ye ke jimot Chris kamot ayu. Kesti nong koren nong ba. Kesti benukong nong koren nong ba. Kat kot ke ba kan riu. U ayu betit ye ke jimot jong try. Kenam bo un yo hikayu. Ngidon, Henry ngidon ye ke jimot jong Chris. Ke kubor ke de, ngidon ye ke jimot Chris kamot ayu. U pol ong u ayu betit u kli de jikli u ayu betit ye ke jimot jong try. Kene ke jingkli jong ye babon ke brio. Kyong u ayu betit ye ke jimot jong try. Mano betit ye ke jimot umdan betit ye ke jimot jong try. Umdan betit ke e bo blay perkat. Umdan betit ke e bo blay temu. Henry polo jubab ong Henry ngidon ye ke jimot Chris. Kamot kumne ladang ngidon ye ke jimot Chris. Ngitip ye ke jimot jong try. U pol ong u ay u bantit ye ke jimot jong try. U jubab himu ong ngidon ye ke jimot jong try. Hare ke bang kwa manong gere gene. Kamot ayu habo pol ong ngidon ye ke jimot jong Chris. Ngide ban batai ye ka katkum ke konteks. Ke konteks kede ka kalau nong ka ba borok ke wei ne kalau nong ka ba haswa ne kalau nong ka ba bot borok ke wei ne kalau nong ka ba bot sak ke wei hadin lene ke konteks kede ke gospel ne ke shithi ne ke kitab hi borok ke wei ngin pule no ngado kalau nong ka ba nungkong namar haga por ke ba pol tho ye ke ne shithi ukram tho le nong klam tho dekot ukram tho umdan nong don dekot haga por bo tho kum ta habangi pule ke Bible ngine ban pule ka borok ke wei kenapa ngintip ye ke jimut jong unong tho ye ke Bible unong tho ye ke to khot ngintip ye ke jimut jong to khot da ke bangi pule ye ke Bible borok ke wei ne re bang pule ye ke chapter ye ke nong borok ke wei ha nong manukong na do khot ke khat pra kong pol ong kum ni ong ngilap ya ka ding phna namar ka jinglap ye ka ding phna kalong ka jing big syagito kiba jonno handai shengi kiba ngai kading phna galong ko bor blai ke jingkli wan kong ke bor blai kading phna ka bor blai ka paw kading phna re ka bor blai lada pipuli sharum khat khanda arpor puer arter ka bible kong kumne namar ka jings namar lada ka jingbe jong blai ka kam start ban ye ki brio kaya kita ke jingbe jumple khot prak ong ke jinglap ye ke phna long ke jingbe she kita ke bajot no kaya kita ke be ki dei okay kita ke kalong ke jingbe ye kita ke bajot no kaya kita ke bajot no ke dei ki bom ngai ha kita ke bom ngai ke de phna long ke jingbe Henry dari pulih khot par huai. Henry ublai hagata ka jing start jong u ka perthai de jing start jong ka kam itho yu blai. Ublai ha jing start jong ha jing start jong blai. Hangno la shem jing start jong blai. Upol batai bong ha ye jing start jong blai la shem ha ka ding phna. Ka ding phna ga de jing start jong blai ka ding phna ga de bor jong blai kat ba hak to gi bom ngai ka ding phna ga le ka jing be jong blai ka ding phna ga de jing tlot jong blai re blai umon ban je re blai ula sham snob hai ban pan in ga parthe de ka jing be kamut ba ka de ga jing be jong blai ka ding phna ga de ga jing be hakmat jong itu gi bri gi bom ngai ha blai hi ka ding phna ga de jing start jong ho blai hi ka ding phna ga de bor jong u but Henry ka ba ka jing shisha hai kalong gani ba kine ki bru ki bom ngai ka ga daw ka ba pelong ki ba kim ngai na mat ba ki mat la
kim yo i ke jing start jong play kimut ba play un ban kimut ba kat du play kat u play kat da ke jing long play jo kum no wan ma phani me parthe da ke jing yap ke ding phna namar ki ong gum ne namar ngi tip ba ka ding phna long bla tin we to ba sden ho ding te u ne jisu nong na set yo ba ki apostol ki lab ba de Chris kum no ula ban long Chris namar u de bru bla tim ha ka ding phna bru bla sden da ka ding te ngi tip ba sden do ding u de bla tim but ki ong kam la long kata ka long ke bom la long ba u blame pan im ye perthai da ka lenti jong ka jing tim thi in em hakine ki bom nge ki i ba ka ne ga lenti jong ka ding phna ga dai ka lenti ka ba da ka jing tim namar ki tip ki don ne ka jing tho jo ki bom long bala tim ye we poi baro sri no ding wat ki nong rom ki bom don ne ka jing tho ma kana kumta ki romans ki nong rom ki tip ba u basden ho ding do bri ba da ka do bri ba pom u do bri ba runar bale ki kam ki ba ubale kam ubale palat hakim lang salang te ki yo iyo haba ki yo iyo jisu bo sden ho ding ki tip bo ne do ba pom ne do bale kam palat ki jiu ki tip bo ne do ki jiu ki ong kum ne ong lasdin la sempat di udo blay la shop pat la sempat di udo blay namar ba ukam yele de bo do blay ukam le bo penderkat yele de bar blay ba henre pol ong niala ka jingilap ya ka ding phna ka long ka jing be namata gi to gi bom ngai hare hangi gi bai ka ding phna ong bor blay namar ka jing start ju blay kala pau ha ka ding phna ba ka be ka bible ko ong ne u blay ha ka jing start ju ka perthai de ka jing start jang ka kamla ban shempang ye ka jing start blay ka jing kli ga de ga ne kai ga ka jing start jang perthai ka jing start jang perthai ka de ka ne ba kam kalong ka bom la long yo Chris ban yap kataro yap de ka ding phna kita de ka jing start jang perthai haba ka bible ko perthai hang ne haga ne ga be de me ko ka ne ga de ka perthai jang gi ju haga perthai jang gi ju ka jing start jang ti ga de ka ne ba nda ba tau Chris unam yap un sanshara ga khero de ju nom bat unam yap shi junom ka hima jo kan de ka hima ka bom ju ko kata de ka jing start jong ki ju ha to por hare upol wan bela bo ong ukre su yap kata de ka ding phna ki ju kim so tanat ye kini namar ki ka kum ka jing start ji ke de bo krisum de ban yap hare upol ong ngialap yo Chris hallelujah on khot atla hare ngialap yo Chris pala sa nartna ha ki ju ulong ka jing umau ka jing jin thot ha ki gentle kamut ki nongrom ki greek kalong ka jingbe haki ban yalab ba ublay uyap ban ong bo Chris uyap ban ong bo new Chris bo wan baru pendiaran kat ele baru blay ubo ong ro baru ktin ubo nabam jukut ubo long blay baru ktin ubo shimi ga do bat kesnam uyap haki gentle haki greek haki nongrom kalong ka jingbe ka bala pala hare pol u ong nam skoleran ye ka gospel u Chris namar kalong ka bor blay ban pening yo web we baru bangai ke gospel of Chris ka gini bo wan baru Chris ya ka taro da gading phna re ble pemi par yo ne ke ya gani ka khubor u Chris ya ka de khubor ka ba don bor do kata ta ha ka to ka por spas nang benung kom ka de khubor ka de khubor ya khubor im hare ka babel thot apunyo ko ongkom ne hare ble lo ji hare play ulaji ye kita ki ek ba big jong ni perthai ke ba big jong ni perthai ka ding phna ka lanti jong ka ding phna ban ayu ban pan shitom ban pan shayong jimut ye kita basta ki ki greek but ki jew ke jing start ki long bo krisum de ban ya ban ong krisu ya kade ka jing be ka bala pala kata de jing start jong ki jew kata ada jing start jong ki Greek but ki nong romo do po but ki ong ublay de ban ya te Paul me wan but me ong new Chris ya but ublay ru pelong yu Chris but tra ha jimi pa ju ka de ke khubor ka ba me de ban ya kata ka de ka context ublay jit ki ba po tam jone perthet ko ra pra but ki bala ibeng daga ni perthet
ya kita ke nyobelo le jet ho oi balayu ban penpulong no ya kita ga jing start jong ki ba start jong ne ga ya hallelujah kenam balayu upolu juba khot bla phoi khot ka ba arbo khndai ko khnang ba khanuk ka wairo ka do kanam le thau burom ha khmat jong balayu je ba pen email perthai de gading phna balayu je ba pen email perthai da gading phna khnang ba kano khnang ba ka wairo ka do kanam yo ban le thau burom ha khmat jong namar u budget de gading phna de ubri u bomon ban sha ibeng de perthai de ubri u bomon ban sha nyobeng ban sha khot ubi utado ubri u bomon man jet de gading phna ubomon ban jet de lenti jong gading phna de ubri u bokloi ban sha ibeng ba ubri u bokloi ban sha khot be da ki bru ki bastan jong ne ga perthai ka perthai jiu ba ka perthai gri khot ga unong ba ar kat khot ka ban yo kadai ka jok shiti klet yi gel nong klet yi khot kadai ka jingmut ka wei ba ka jingmut habo polo tho yi ne ka nong ba ar kat khot ka ban yo upol om re ni kren ni ka jing start jong play ha ka jimayan ni kren ni ka jing start jong play ka jimayan ya ka bala book ya sapang ka jing start bolo bore ken ya ka ba blo lo kre lepon kre haswa jeng kiya na ka banta jingi kai da ka ya ka bolom haswa ka ya ka bolom haswa ka de ka testament berim uble lepon kre udan ka ke bo pon kre ha ka testament ka berim kai ga ga bo blo lepon kre ka de ka jing start jong u hare ka ne ka jing start ka de ka ba mayan ha ka testament berim ngan pule biang hare ni kre ne ga ka jing start jong play kai ga jing start jong play ka ding phna hello my kai ga jing start jong play kat kum ga context ka jing start jong play ka de ka ding phna kum no ka jing start de ka ding phna ka ong ka jing start de ka ding phna ka ong po Chris uan baru yap lo de ka ding phna haki bru kalong ki kenya ka ba ka de ka jing tem ki kenya ka ba ka de ka lenti ka ba de ka jing tem u ba yap ho de bru le tem kata ka de ka jing start jong play baru pol ong ngawan ye ka ban yalap yepi ngailam shepi ye ka jing start u play ha ka jing mayan ka ba de ka jing start ka bare ha ka ya bala le no kai ka jing start jong play ka yaw le no ka jing start jong play ha ka yaw le no ka de bo Chris unwan bat unyam ka taru da ka ding phna ka ta da ka jing start jong play ka bare ha ka yaw le no ka khot ka pra kong kum ne la da ki sem jong ne perthai kin jindal tip la da ki sem jong ne ka ya la kin jindal tip kinom jindal sak nar phna yo try kinom jindal sak nar phna yo try jong ka burom balai kisah nar phna yo tra namar kim tip bakadai ubon yap lele kitip bakadai Chris ban yap kinam sa nar phna yo soitan num sa nar phna yo Chris le do tip bakadai daga jiyap jo unsu spa ye perthai le do tip kita sa nar phna yo tra namar bo soitan tip bakadai Chris ban yap shwa nagata daw ong kine ki brugi kam ki kenyu ubodo Chris ki biu ki bodi ngan penyap kan kut nok sendon kalenti jomble kan kut sendon soitan umat la umat pe but ki biu ki sem jomble perthai ha ka to ka por kim tip bakadai yo Chris ban yap shwa ka bagi tip jpang Chris ka dei ba unam yap kata ada jing tip jomki jpang Chris kata ada jing start jomki jpang Chris ka bagi don jpang Chris te namar ba kim tip ka jing start jomble jpang Chris bakadai ban yap shwa ki pan yap noi kat bau blay yo il pana bom jukut badaka jinyap jongu on pen impat yo breu piti blay Chris pan yap kata kada ka khubor ka bangan keren hagawai gesni bat kata ka khubor ka man keren kalong kum badat bom ya ka wei pagawai ka hima ka balatay daga jimut jong breu kan sepoi ka pora bangan keren blay Chris yap namar ka jim bom jukut ka don jidai bat ka jimi pat jong breu na ka jiyap kenapa kan nek sa anak barang Muslim nilai syarum khot ba khandai ka kum ne kum ba khmat
Handrai kum malatho ka khmat kam shumi I skor kam shumi osno leni kam pat shang rung shiga do no jong brio kilong ki bo blai ola pen kre ki bo blai ola pen kre nam ta do bi yu ki ta ki bo blai ola pen kre nam ta do bi yu kam dei ke to ka bangi perkhat don ki bo blai tharai man ta ha bane upun kre nam ta jongi ba ngim tip iki kan support ke por ka bala sha le singu blai so pen I hanga ki bo pen kre kat kum ha ga be dei ba ke ne khot kam don jinga dei ba data ke ne khot ka bata ye khot ka bonyo ka boong ublek upol ong ni kren ke jing start jong blai ha ka jimayan ya ka bala pen kre ha ka ya bala lek no na margata ka khmat am shubi I skor am shubi osno lene kampat shomrung shi do no do brio ke ba ka khmat kampat yo I ke ba ka skor kampat yo sno ke ta ka bompat rung shi do no brio ka jing start jong blai de ka dim phna ka ta ka ba re na ka do no brio ka ta ka ba re na ka jibar khat brio ka ta ka ba re na ka skor jong brio kumbal tho ka khmat kam ya I ka skor kam yo sno ka skor jong no ka skor jong ki to ki sim jong ni perthai ka khmat jong no ka khmat jong to ki sim jong ni perthai Namar lada ki jindala yo I namar lada ki jindala yo sno kinom jindala sa nar na yo tra jong ka burong hello my goodness hallelujah namar ba kim ya I namar ba kim no sno namar ba kam rung shi ka do no jik namar ba ta ka jing start jong play kam shom rung namar ba kim yo I ka jing start jong play namar ba kim pat smutho I ka ta ka jing start jong play na ka ta ka daw ki sa nar na yo tra jong ka burong kumala tho khmat kam shim ya I skoram shim sno kat khora ba khanda kam don jing dei bat ki don try ke bo ble bore nam ta jingi bat un sapan pau ki ha gwe gisni ka khubor janga ka dei gane ni don ni ke jimu do kres kamot ayu pek menta kamot ayu pe pule kam shiro kat khor khasa ko hre tau bru ba kan ja do umla ban pediang ni ki kita ge ba ki jong mesim ublai namar kilong ka jingbe yu ke kita gi jong play kita gi jong play kire ke jing start jo u ka bar ula ka bolo tangkai khnang ha ga ya bole le no na ga banta jongi kita gi ki jong play ki ba ula pen kre na mata jongi kat khot ka ba shipo kong kum ne hare menta u play ula pen pau ye ki chengi yekin kene kini baga khmat kam yo I ka skor kam bar yo sno ka kamrung ji ka download yakini uble ji sha ula de pen pau yaki kita gi bolo pen kre ji sha uble ula de pen pau yaki uklam pen kre ha ban manta badon ge ban un a shi gi brio uklam pen kre ula de pen pau yaki kat khot ba shpo kong uble ula de pen pau yaki singi daw men sim jo namar men sim wat yaki baro ho ge ta ge ba jilu tam jong ble ke ge ta ba jilu tam jong ble ke ba jilu tam jong ble de ka jimayan ka bore ha ga ya la le no kaya ka jing ke jimayan ha ka ya le no kare ke jing start jong play kaya ka jing start jong play bo Chris udai ban ya ha ki bangai ki I kumno shi pang ka jing start jong play ha ki bam ngai ki I kumno shi pang ka jing start play ha ki bam ngai ki I bagade ke jingbe ke bala pala har hangi ki bangai kalong ka jing start play hangi ki bangai kalong ka bor play baru play udah pen pau ye kini ke baro singi meno pen pau de ka jing yap ba ka jing mi pat jong Chris la pen pau ye ka jing start jong play hare ubri bukan jado ubri bukan jado de uba myo I ka jing start jong play ka ba pau ka de phna ubri bukelut ubri bukan jado ubri uba ka score jo uba ka dono jo kampat shempang kam shempang ya ka jing start jo blai ka pau da ka ding phna ka ta ga dei utau da bru ba kan ja do ka khot ka ba namar gilong ki namar gilong ka jing be yu ba umla ban shampang ki ubru ba kan ja do ubo pol ba ta do to bru ubo tip ba ka ding phna ka re ka jing start blai ubo perkat ka ding phna da lele blai umla ban yap ding phna ka problem jong ka Islam ka problem jong ka muslim gene ba kinge bau Jisu de prophet no tulpa but namar bau de no tulpa ki ong ba umde ban yap te ublei ula rak pen im yu jrong ublei u rak pen im yu Jisu shepenen ki ong my goodness ka put pelak haduk kata ga theology
ke teori ke boong bo Chris umyap namar bo dei ukono blai ke dei ke teori ke ba put pla ya ke bala pen put pla dos im jone perthe Chris uyap baga kerteng juga da Jesu uban Nazareth bar mipat ke tara ke jing stop jomle na bom jukon ubriu bakan jado umla ban yo I baga dei Chris ban yap haleluya namar kide namar lebih syar kita ke jing start jom play dak ke bakan jaman see because they are spiritually discerned namar laban itu ya kita ke jing start jom play tang da ke bakan jaman bagat khot ka ba kan bru gong kumne u betit ye ke jimuru trai u polo juba ngidon ye ke jimuru kres u tibi jimuru trai ke ke jimuru trai ke jimur jong trai ke jing start jong u ye ke bala bore haga ya wala lekno hello u betit ye ke jimur jong trai ke jimuru trai ke jimur jong trai ke de ke jing start jong u ye ke bala bore ye ke bala re haga ya wala lekno baru Paul jawab on hare menta ngidon ya ke jimut jong Chris ngidon ke jimut Chris ke jimut Chris ke jimut jong Chris ke thau ya chapang ke jing pan pau chapang Chris ke revelation chapang Chris lene ke knowledge chapang Chris habang knowledge ke jing tip habang revelation ke jing pan pau so ke jimut Chris ke jing pan pau chapang Chris ke jimut Chris ke jing tip chapang Chris na ka jing kali babot kali gini kaya kita ka jing pen paus pang Chris kaya kita ka jing tip pang Chris ka jing tip pang Chris kada kene ba Chris but one de ka lanti jong ka ding phana ka ta ka jing tip pang Chris plan ka don bora do kata ha do ka ya ba lek no namar ha do ka ya ka lek no testament brim war ha ka por jong Jesu kim tip ba ka de balong gumta ka don bora do kata namar ba ki ka jing start jong tu ka por ka jing start jong ki ka ong bakam de yo Chris ban yap na kata da upol wan ber ong Chris yap bat kataro daga lanti jong gade pna bat ya ka jing start jong bre kala pau daga de pna ka jing start jong bre kala pau daga de pna bat kata ka jing start jong bre kala pau daga de pna ka de kata ka jing tip jong Chris ka de kata ka nge revelation ka de kata ka jing mon Chris hallelujah kata ada ke jimur Chris so ngidon ya kan ke revelation of Christ ngidon ke jimur jong Chris ke khubor jang agak ini ngidon ya ke jimur Chris kemana you kemud kata ke ngan pen ipi we arli thot kibanga shuthok ngane kalnong ke ba Ephesus ng balai o kalnong ng kong khot khak nyo upolo dua ong bo khpa na pi yo masim jong ke jing start bat ke jing pen pau Siapang ka jing tip siapang jong. Kabau Paul dua ye Ephesus kelong bakin poi bakin don mensim juga jing start. Jok bat ka jing pen pau. Ha ka jing tip siapang jong. Ka jing tip siapang Chris. Kelong balad kol besar. Haba people ye ke shiti jonga pin sngoto pin siapang ye ka jing tip jonga. Siapang ka jing mayang u Chris. U Paul ko ire shiti shagi Ephesus ong. Haba people ye shiti jonga pinang ban suto pinang ban siampang ya kata jingtip jonga kabangadon okay siapang ka jingtip yang jingtip jonga siapang kata jimayanu Chris ke jimayanu Chris ke jimayanu Chris kedai ka ding pana polo ngrengi kren ke jing start juble ke jimayan ho kata ke jing start bol bore ken bolong ke jilap ke ding pana kalong ka jing be chiki to ki bam ngai hare hangi ki bangai kalong ka jing start jong blai kata ka dai ka jing dua jong Paul ba kata ka dai ka jing tho jong Paul chiki nong Ephesus ha kalong ka basa bat khot ka ba khan la ka kum ne hat tat hadu ba pin tat hadu bangen poi chiki kata ka jing tli jong ka jing ngai bat ka jing tip yo kon blai ka jing tip shapang kun blai ke kata ka jing tip shapang kun blai ka jing tip jipang kun blai ba ka dei u hana bon yap sho hadin ka tam sami pa ta dei ka jing tip jipang blai Philippine life ra nganyew igini ke borok ka jing do na mata ka jing ha kor tam jong ka jing tip jong Chris Jesu utra jonga o Paul nganyew igini ke borok ke kerdam jonga ka jing ba ka jing la ka hok jonga borok ka ba hukum nganyew ki ka jing do na ga penta ka jing ha kor tam jong ka jing tip yo Chris Jesu
kini kita git khot ke bang ko ban chu pule pi nong ga ba okay Petros nong ga ba kalong ga ba nukong Petros ba anong nukong khot ba pra igini ke ro to kilong hapi okay tama chu pule nong ba lai ke khot pra tus nang roi pi ha ga jing ae bat tu nang roi ha ga jing tip Shapang utra jangi Jesus Christ. Tu pinang roh ke jingtip Shapang. Kaya ke jingtip ke dai po Christmas. Balik balik thok kum ni. Balik ni apostol thom ni. Namar ha to ke juk ha to ke ya jangi apostol kalong ke kalong ke khubor ke ba klain bor namar ke jing start jang to parthe ke dai ba kim ngai ba ke dai yo Christmas yap sho hadin ni taw sami pa. Kim ngai ba ke dai Christmas yap. So ke khubor jang ga dai ni. Tip ye ke jimut jong try ang ngidon ye ke jimut jong try kemur ayu ngidon ye ke jimpen pau Shapang Chris ngidon ke ngintip ye ke jimut try ublai long shu bamayan menta dan majing ang tip ublai dan mo ndang ke tip ublai mur ayu no ublai ada pen pau lon ye ke jimut jong ubaro ho Chris Jesus baro ke ublai temu umur ye ke ban ong ula ada ong not ho Chris Jesus ke jing ong jong ubaro ke la shem ne ka ha Christ Jesus la shem ne ka ha ga jing start jong u ka ba pau da ka ding pna but ni tip ye ga jimot jong play ni tip ye ga jimot jong Christ na mar ni don ye ga jimot Christ u e ba tip ye jimot try nga p uno no bangai u bodon ne ga jing start jong play u tip ye ga jimot jong try baru don ye ga jimot jong Christ ngidon ye ne revelation ngidon ye ne jingtip Shapang ublai ublai long shu ubamayan ublai jubure yalade ure na ga skor jang gibru ki ba start na ga parthe ubure kare na gi khmat jang gibru ki ba start kare na gi khmat jang du gi sem jang parthe ki ba start ba do mentar ga dang don shibon kum gine gibru ki ba malla ki ba matpe ki ba skor ji ki kam ju play she ga jing start jang ublai na ta ga na ko ban kren rengkat bat kabor ya kan ke khti ublai umlong ubere umlong shu bamayan gane khtin mayan kawan khtin gri musterion kemut kumni mak khtin mayan kemut kani musterion kemut bamayan ke bangim tip mau bleu long he is a mysterious god ulong bleu bom la kan champang no kani khtin musterion gane ke bangila ban tip tamba ngimpat tip eka kare kata gede jimut musterion hak tim gre so pol om ngi yalap ye ga jing start joblay hak in a mysterion halo ngi yalap ye ga jing start joblay ke jimian kata ke jimian gede gini kamut bangim la bantim gede ke ke bangim la bantim tamba kare te hari mental pen pawe ka tanamar bala pen pawe ka sengi kamre show kamlong show ke bamayan so menta ka jing start boleh kam dai shu ka bamayan ka jing start jo boleh kala pau da ka ding pna how Christ Jesus but ni don ye ka ne ka jing pen pau Shapang Christ ni don ye ka ne ka jing tip Shapang Christ na ka ta daw ni don ye ka jing mo jong Christ bar boleh dong shu bamayan ka jing tip Shapang boleh ka ba shabar no Christ kalong ka jimayan kalong kamlong tang ka jimayan ka dai ro ka jing hikai ka ba bakla Shapang boleh ka jing tip baro Shapang boleh bom la yo i ka pau da ka jiwan o Christ haga jiwalong dojo haga jinyap haga jimi panjo ka definition ka jibata Shapang blade baro ka dei banlong haga wai ka dictionary kata ka dictionary ka dei ukris ubalayap barbal sana pna ka definition jo blade Shapang blade bom la yo i ka dei u Jesus Christ u bom yo i yo blade do Jesus Christ u de matla u de matpe u blend ka khui pi in second part away report amen